Uway uhebrit ubadang shipho snem. Ulasya penyap dusmon ha kirunar ki bamla bantip satya ha kasnong tangar ribuhai district. Kani kajingja kabas ngosang sot kalajia ha kawai kajaka klau kabadan hajan jong katehi kasnong. Katkum kakubor balayo laong ba kate kajingja kalajia ha kakat praterik rempang badia kamet jong te uhebrit lalap ha kasngi kababut ha kapor hinyo baji jan miet. Syuk uni uhebrit udei ubalatip kerteng kum ukit borlang marbanyang bat udang pulih ha ka kelas tu ha ka wei ke LP school ha ka shnong umlur bat udei ukuan basau jo uba sinsyar nong henda bat ka kong diona marbanyang. Ukpa jong ute uhebrit ulayat hu ba uni ukuan jong ulami nalayeng ha ka sinsejan balala bat uklemon payeng syuk. Ya kamet la IT syaki bahayeng hadien bala pendep ya ki jingdon kam jong kaan. Ya ka FIR la ujor ha patar kama police station berkajing tokit halor kani kajingja kalaya chakmat bantwet ya ki runar ki badan keti. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center